Hakani video ko bamanta kasni ngan hikaya pi kumlo banbo yaki footnotes lan ki endnotes ki bangi khot. Hajan baro ki assignment ni penon kam yaki ki footnotes kanang ban pen i ba piyo ya ka jingmut tani ka idea na ki weru ki terlong hamba piwan ya ka man pendep ya ka assignment. Tikat ba pidang page ini ke video tada pidai ki badang thamai song ba man subscribe ini ke channel ke jongi berkomju ruban press ke bell icon kana ba pinyo ki video ki bathamai ki bangin sa update na kapor sa kapor tito mentang ini page ini ke video haka assignment ke jong pi ban tho ya ka footnote ban kam ban press control alt f na ka keyboard bat pin sayo ya ka jaka ka ba pidai ban tho ya ki footnote da pibu hi daradi ngan ong pi ba kandon ka jingthut hakikat tu kan ki banta apa pi edit ya ka dokumen tina kata kadau pi don kam ban ya da ki step ade ki don ki kandon ki ba pi bande kat kum ka methodology shubu da pi copy ya ki article bat khantam haba pi wad ya ka telong jongki jingtho na ki website ba pher ya ka ni ru pi haban ai ya ka footnote bat amtang ha ka footnote hendrai ha ka bibliografi ru pi haban bu lang ka rukom tho ki footnote kalong ha ka ni rukom nengkong pi ban ai ya ka kerteng ke bapura jong unong tho kata kamut ba kanwan ka kerteng jong unong tho bat kanjan nang ta ka sabeteng sa ka kerteng jong ka topik ke ba pi wat ya ka jimbut lada dei be tang na ka banta jong ka kot haba pi da ban ai ka kerteng bapura jong unong tho ti kan but sa ka kerteng jong ka topik kan wan ka kerteng jong ka kod hadin kata kan sawan sa ka jaka ka bala penmi tandi bala print ya ka tu ka kod nang ta sa but sa snam ban pin ai ya ka page number kata ka bangi jule bangi tho ya ka footnotes kat kum ka methodology tidak dei na kabanta jong ki article kan long hi ha ka ju ko rukom bat ada phiko aban tip khambanya phila ban pulir una ka blog bangila ai bangila batai phila ban yo na ka link bangila ai ka description harum ha ka baye dei bat ka rukom tho ya ki class notes nanti ki lecture notes kani kambut ka ba pishu board vet ya ka ba kila ai kila ban sim tang ki jengmut le si ti ba pin ai ha ka footnotes ka long ba piti ban ai ka kerteng ka ba pura jong unong hikai la ne ka nong hikai nang ta sa tho class notes la ni lecture notes on ha ka no jai topic ka ba pp tho ti kata ka dei but ki class notes di pilaru ban page bahai kini ke video anda pila lap ha ka banta jong ki footnotes but ha ka bibliografi kino ki style ki ba nga bu kat kum ka methodology ti le sing nam la ban batai khambania ip kini video namar ba kat bala ngala persang ban penlengkot ke video namar ba danga penjrong than ke video le se pinam song tanat ha kini ka scene ke bandeng kong tidak pikwa ba ngan batai khambanya le si ngan sapen mi sakoi ke video ka bangan batai kham janai na ka banta kani henry ngan ong pi nalor jong kani ka video ka bangal apen mi ka don ru ka article ka bangal abu ka website ti phila ru ban le na kani ka banta khang ba pin song thu kham sai ha ka bai dei bat kini ki footnotes la ne ki endnotes ban tho pat ban mur rinti kat kum ka methodology hakani ka bentapan kan don sakawi ka ba
pila ban semua pala le se Henry ngan ong pi pidi ban tip bat ban semua thu ya kani kan kom tho kani ke banta ka bahatrai POE ba haka jaka ban tho kum ki wei ki footnotes ki bal adab menta pin UI tang ka wi ka kantin ba kerteng ka ibet to don ki bri ki ba keno ibet dan ki ba keno ibet Henry kani ke jengbot jong kapan kalong ba lada pi sim ya ka reference na ka wi pada ka page kepada nak kejuk ka kon kala abandon ya kejuk ka topik haka jaka ba pin boot ya kejuk hi nadong hadong pidon kampan ai tangkani shutho ai bit kamut uba puli la song thu ba ka reference kan dai bit na kejuk ka banta tidak kamdei na kawi pada ka page pimdan kamban bu ya ka page number Henry lada kadai nakawi pada ka page ka baya pair nakawi ka ba pila ada ai haswa di pila ban bu ya ka page number but shushu haba pi beteng ban page ya kan ko video nganong pi ba kidon ya ka rukom tho haki rukom ba pair ban pendap ya ka assignment ko jong phi kat kum ka methodology ti ka methodology ke ba ki wei ki jaj institute ki university but ki college ki ba ya kat kum ka jimpatai jong kitang kai kan ya pair nomor ba ki don yela ka jong ka style ande kar kum tho Henry ke ba ngabatai phi ka long bit thik kat kum ka methodology ke ba ni dei ban bu renti kam tam haba phi tho ya ka article ka assignment bat kani ka ju ka bangi apply ha ka bangi tho ki kot ti ka banta jong ka bibliography ka compare khandian pimdan kam chu ban ai ya ka ju ka format ha ka bibliography ka banung kong ka de ban long ka jan kawan ska kerteng nanta ka kerteng jo ka topik kerteng kod ya kita pihak ban ai nang ta usnam but ka page number hang ni weng no tikani ka balong kampla but pidi bentip halor kani ti haki benta jongki unpublished materials kila ban long kumki class notes dan ki lecture notes tikin don ru na ki website links tiak niru kalong hakani ka style ka ba phila ban bot haba phishim ya kino gi jing tho na ka website ayaki kat kum kani ba phiri drive na kanu ka link aya kata ti parlok barong akan men pitana kini ka video ku bless you.